Ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta i Kelvin Shylla ba dap 3 snem mynta ka sngi. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingtitaid bymjukut mynsiem jong Sebastian War. Duwai ruh na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong Kyntiew Nongpri. 340. 340. Wan para ïa U Trai. Haleluya. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka step, ha kane ka sngi burom jong ka Mariam Thresia Bakhuid, ba long ka rikhur jong ka ri India. Ngi nang duwai lyngba ka jingïasaid lem jong ka na ka bynta ka jingaiei baroh kaba ngi thrang ha kane ka Ïukharist Bakhuid. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh kiba phah kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, ba ka bor U Trai kan nang treikam halor baroh kiba wan shim bynta. Bad kumjuh ruh ki nongïalap, ki nongduwai, ki nongïasaid, ki nongrwai, ki nongtem baroh kin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, to ngin sangeh por ban pan map, ba ngin dup laitluid na baroh jait ki bymman ksuid na ka jingim jong ngi, kumba ngi ïohsngew na ka jingpule na ka kitab u Tobit, kumno U Trai u la pyllaitluid ïa u Tobias bad ka Sara na ki jingsniew baroh. Ki pop ki wanrah ruh artat ïa ki jingsniew. Ki pop ki wanrah ruh artat ïa u bymman ha ka jingim jong ngi. To ngin nang kyrpad ïa U Trai ban pynkhuid ïa ngi na baroh jait ki pop, naduh kiba rit ba riah haduh kiba khraw. ba ngin long shisha kiba dap da ka jingaiei ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Ko Trai Jisu, pynkhuid ïa ngi, pynslei ïa ngi da ka jingïeit bad thymmai jong me, ba ngin dup lah ban shakri bad ïeit ïa me. Nga phyllaw ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, Khrist u rah, u long Pynïap jong ngi, Pynïap ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad U Blei isynei ïa ngi. Khrist u map, Khrist u rah, u long Pynïap jong ngi, Pynïap ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Bible Convention lut ha ka sngi Saitjaiñ. Duwai ruh na ka bynta kiba pang kiba shitom baroh kiban sa wan duwai mynta ka sngi. Ai baroh kiban kin ïohmad ïa ka bor ba phylla jong U Trai, ïa kiba ïap shiliang, ïa kiba pang cancer, ïa kiba pang har rukom ha ki dkhot met, ai kin nang ïoh bor thymmai lyngba ka jingisynei jong U Trai. Khamtam eh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Mariam Thresia bakhuid. Ko Pa bymjukut, ko tyllong jong baroh ki jingbha, me uba la jied ïa ka Mariam Thresia bakhuid ban shakri ïa ka balang jong me lyngba ka kam apostol ha ki ïing ki sem. To sngewsynei ban ai lyngba ka jingïasaid lem jong ka ïa ka jingaiei ba ngin aiti ïa lade ban teh ïa ki rymbei Khristan kiba bha, kiba long ka nongrim jong ka imlang sahlang, ha kaba ka jingïeit, ka jingïapdiang kylliang bad ka jingsngewthuh jingmut kin roi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Tobit. Ha kito ki sngi haba u la rung ha ri Media bad u la jan poi artat ha Ekbatana, u Raphael u la ong ha uta u samla, "Ko Bah Tobias." "Nga don hangne," u la jubab. Te u Raphael u la ong ha u, "Mynta ka miet ngi dei ban sah ha ïing u Raguel, u long u kur u jait jong phi, bad u don ka khun kaba kyrteng ka Sara. Um don khun shynrang bad um don khun kynthei, lait noh ka Sara bad ma phi, kum uba don ka jingïadei thana bad ka. Phi don ka hok ban dawa ïa ka kum ka nongtymmen ba shuwa jong kiwei pat. Sa nangta ka long kaba dei ïa phi ban ïoh pateng ïa ka spah ka phew jong pa jong ka. Nalor nangta ka samla ka long kaba shai jingmut, kaba shlur bad kaba bha briew shibun, bad u kpa jong ka u long u briew uba bha. Te ki la lap ïa u Raguel ba u dang shong hajan ka khyrdop phyllaw. Ki la ai khublei shuwa ma ki ïa u, bad u la jubab. Ka jingkhublei ba kmen ïa phi ko para, ka jingpdiang burom bad ka jingkhiah. Nangta u la ïalam ïa ki shapoh ïing. Te u Raguel u la pynïap uwei u blang na ka kynhun bad u la pdiang sngewbha ïa ki. Ynda ki la dep sum dep sait bad ki la shong ban bam, u Tobias u la ong ha u Raphael, Ko Bah Asarias, to pan na u Raguel ba un ai ha nga ïa kaba bha jong nga, ka Sarah. Hynrei u Raguel u la ïohsngew ïa kata bad u la ong ha u Tobias, To bam, to dih bad to leh kmen, naba ym don mano mano lait noh ma phi, ko para, uba don ka hok ban ïa poi kha bad ka khun jong nga ka Sarah. Nalor kata, ngam lah ban ai ïa ka ha uwei pat palat na phi, namar ba phi dei u kur uba ïajan eh bad ka, bad nga. Hynrei shuh ngan ïathuh ha phi ïa ka jingshisha kumba ka long. Nga la ai ïa ka khun jong nga ha ki hynñiew ngut na ki kur shynrang jong ngi. Hynrei kat uba wan sha ka u la ïap noh mynmiet hi. Hynrei ïa mynta, ko khun jong nga, to bam to dih bad U Trai un leh ïa kaba donkam na ka bynta jong phi baroh arngut. Hynrei u Tobias u la ong, Ngan ym bam ei ei hangne naduh haduh ba phin da pynlong ka jingïateh kular kaba skhem bad nga. Kumta u Raguel u la phai ktien, Da shisha ngan leh kumta, la ai ïa ka ha phi katkum ka aiñ ha ka kitab u Moses, bad la rai na bneng hi ba yn ai ïa ka ha phi. To shim ïa la kaba kha. Naduh mynta phi long u hynmen jong ka bad ka long ka para jong phi. La ai ïa ka ha phi naduh mynta ka sngi bad shi junom. To U Trai jong ka bneng, ko khun jong nga, un lam lynti bad un kyrkhu ïa phi baroh arngut ha kane ka miet bad un ai ha phi ka jingisynei bad ka jingsuk. Kumta u la khot ïa ka khun jong u ka Sarah, bad da kaba shim ïa ka na ka kti u la ai ïa ka ha u Tobias ba kan long ka tnga jong u. U ong artat, Kane hangne, to shim ïa ka ba kan long ka tnga jong phi katkum ka aiñ bad ka hukum ba la thoh ha ka kitab u Moses. Shim ïa ka bad to ïalam shuh suk ïa ka sha u kpa jong phi. To U Blei jong ka bneng un kyrkhu ïa ka jingïaid lynti jong phi da ka jingsuk jong u. Hadien kata u la khot ïa ka kmie jong ka bad u la bthah ba kan wanlam ïa ki tiar thoh, bad u la thoh ïa ka soskular poikha poiman ban pynskhem ba u la ai ïa la ka khun ba ha u ba kan long ka tnga jong u katkum ka aiñ u Moses. Te kumta ki la sdang ban ïa bam ïa dih. U Raguel u la khot ïa la ka tnga ka Edna bad u la ong ha ka kmie ka Sarah, ha ka kmie ka Sarah, pynkhreh ïa kawei pat ka kamra bad ïalam ïa ka hangta. Te ka la leh kumba u la ong bad ka la ïalam ïa ka shata. Bad kata ka samla ka la sdang ban ïam, hynrei ka kmie ka la pyntngen ïa la ka khun kaba ïam, bad ka la ong ha ka, to long kaba shlur, ko khun jong nga, U Trai ka bneng bad ka khyndew un ai ha phi ka jingkmen ha ka jaka jong kane ka jingsngewsih jong phi. To long kaba shlur, ko khun jong nga. Ynda ki la dep bam dep dih, ki la kwah ban leit thiah noh. Kumta ki la synran ïa uta u samla bad ki la ïalam ïa u sha ka kamra thiah. Ynda la khang ïa ka jingkhang bad ba ki la ïadon tang arngut hi. U Tobias u la khie na jingtheh bad u la ong, Ko baieit, khie joit, to ngin ïa duwai bad kyrpad ïa U Trai jong ngi ba un ai ha ngi ïa ka jingisynei bad ka jingshngaiñ. Bad ki la sdang ban duwai. Long ba la kyrkhu ma me ko Blei ki kpa tymmen jong ngi. Bad long ba la kyrkhu ka kyrteng bakhuid bad ba don burom jong me shi junom. To ki bneng bad baroh ki jingthaw jong me kin kyrkhu ïa me. Me la thaw ïa u Adam bad me la ai ha u ïa ka im ka tnga jong u. Kumta ka nongïarap bad ka nongkyrshan na ki la mih u paid bynriew. Me la ong, kam long kaba bha ba u briew un long marwei. To ngin ïa thaw kawei ka nongïarap na ka bynta jong u kaba kum ma u. Te mynta, A Trai, ngam shim ïa ka baieit jong nga namar ka jingkwah brai, hynrei da ka jingkhuid dohnud. Ai ba ngan ïoh jingisynei bad ba ngan im tymmen lang bad ka. Baroh arngut ki ong lang, Amen, amen. Te baroh arngut ki la thiah noh ha kata ka miet. Ka ktien jong U Trai. Salm 148, nombar 843. 843. Jingbymïap da ka Gospel. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me Trai. Uwei na ki stadain u la wan sha u Jisu bad u kylli ïa u, kaei ka hukum kaba nyngkong eh na baroh? U Jisu u la jubab, kaba nyngkong eh ka dei kane: To shahshkor ko Israel, U Trai U Blei jong ngi u long tang ma u U Trai. Bad phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka jingmut jong phi baroh, bad da ka bor jong phi baroh. Kaba ar ka dei kane: phi dei ban ïeit ïa la u para marjan kum ïa lade hi. Ym don kano kano kawei pat ka hukum kaba kham khraw ban ïa kine. Uta u stadain u la ong ha u, ka dei shisha, ko nonghikai. Me la kren ïa kaba shisha. Ba don uwei U Blei, bad ym don uwei pat lait na u. Bad ban ïeit ïa u da ka dohnud baroh, da ka jingmut baroh, bad da ka bor baroh. Bad ban ïeit ïa la u para marjan kum ïa lade hi. Kham khraw ban ïa baroh ki jingkñia tang bad ki jingkñia. Bad haba u Jisu u la ïohi ba u la ai ka jubab kaba stad, u la ong ha u, phim jngai na ka hima U Blei. Hadien kata, ym don ba bud kylli ei ei shuh ïa u. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Mynta ka sngi kaba lang ka rakhe ïa ka sngi burom jong ka Mariam Thresia Bakhuid na Kerala. La kha ïa ka ha u snem 1876, 26 tarik April. Bad ka la long ka khun jong uwei u barispah. Hynrei katba ka dang khynnah ka kmie jong ka ka la khlad. Bad naduh ka por ka kmie ka la khlad, u pa u la shong bad meina, bad meina bun sien pynshitom ïa ka. Bad une u pa jong ka ruh u la sdang ban die buaid, bad suki pa suki ki la sdang ban hiar na ka spah jong ki, bad ki kylla long baduk. Hynrei ka Mariam Thresia Bakhuid, ha ka jinglong khynnah bad jinglong samla jong ka, ka la long kaba riewblei, ka la long kaba duwai, ka la long kaba leit mass man ka sngi, ka la long ruh kaba shah jingit bad shah shitom man ka sngi shuwa ban long sister. Bad U Trai u la ai ha ka ïa ka jingaiei kyrpang halor jong ka, katba ka dang khynnah samla ha ka jingduwai jong ka. Bun sien ka la ïohmad ïa ka jingtynjuh jong u ksuid. U ksuid um sngewtynnat shisha ïa ka namar ka la long kaba duwai, ka la long kaba shah jingit, ka la long kaba shah shitom na ka bynta U Jisu. Bun sien u pyrshang ban tynjuh ïa ka, hynrei ka la ïaineh ha ka jingkhlaiñ mynsiem, jingkhlaiñ ha ka jingduwai. Bad bun sien ha ka jingim jong ka, ka la ïohmad ruh ïa ka sap ka phong jong u Mynsiem Bakhuid. Bun ki briew ki shait khot ïa ka ban duwai halor kiba pang. Bad bun sien ki briew ki wan na jngai ban khot kyrpad ïa ka. Bad ha ka shnong ka thaw jong ka baroh ka la long kaba pawnam namar ka jinglong jong ka ba ka long ba riewblei bad ka long kaba duwai. Bad ka la don ka jingkwah ban long sister, bad ka ïing ka sem kam shym la shah ïa ka ban leit long sister. Bad bun sien ka la ïohmad ruh ïa ki jingïohi paw jong ka Maria Theisotti. Bad naduh kata ka por ka la sdang ban ïohi paw ïa ka Maria Theisotti ha ka jingim, ka la shim noh ïa ka kyrteng Mariam. Te na kata ka daw ngi khot ïa ka Mariam Thresia bakhuid. Lym kumta ka kyrteng baptisma jong ka ka long Teresa bakhuid jong ka Avila, ka la shim ïa ka kyrteng jong ka. Namar ba ka la sdang ban ïohmad ïa ka Maria Theisotti bunsien, bad ka la don ka jingriewblei ïa ka, ka la shim ïa ka kyrteng ruh Mariam. Mynta ka balang ka khot ïa ka Mariam Thresia bakhuid. Bad ka la don ruh ïa ka jingkyrkhu kyrpang halor jong ka, U Trai u la ailad ïa ka ruh ban ïohmad ïa ka jingshah shitom jong u ha ka kti jong ka, ha ka kjat jong ka, da kaba ai ïa ka jingmong khuid jong U Blei, jingmong khuid jong U Jisu, kaba mut ka la don ruh ïa ka stigmata. Stigmata ngi ong ka dei ka jingmong bakhuid jong U Jisu kumba u shah shitom. Ka Mariam Thresia bakhuid ka long shisha ka ri khuid kaba ïarap ïa ngi ha ka jingjynjar ka jong ngi. Kam dam eh ïa ki longkmie ba shitom ban khaw khun, haba ki don ka jingshitom ba ka suk khun, ka Mariam Thresia ka long ka nongïasaid na ka bynta baroh. Ko hynmen ko para, ha ka 13 tarik 2019 ka balang ka pynkyntang ri khuid ïa ka. Bad nga la ïoh lad ruh ban don ha kata ka sngi ha ka jaka la kha, jaka tep ïa ka, bad nga ruh nga la ïoh lad ban shim bynta ïa ka Mass bakhuid ha ka jingtep jong ka. Namar kata ka long ka sngi kaba kyrpang ruh ïa nga, namar 13 tarik October. Bad ko hynmen ko para, ka jingim jong ka Mariam Thresia bakhuid ka long shisha ka nuksa babha na ka bynta jong ngi. Lada ngi long kiba duwai, kiba ïaineh, ngi lah ban pynduh ïa ka bor jong ka bymman. Ka jingpule mynta ka sngi na ka kitab Tobit ka hikai ïa ngi kumno ka Sara ka la laitluid na u ksuid. Ka la shong shuwa ïa u Tobias hynñiew ngut ki briew, hynrei katba ki la rung ha ka jingthiah, u ksuid u la pynïap noh ïa u shynrang. Mynta ka la ïoh biang sa uwei pat u shynrang, u lok u dei u Tobias. Hynrei kaei ka jingïapher na kiwei pat ki lok kiba la shong bad ka na u Tobias ka long, Tobias u long u briew uba duwai. Tobias u long u briew uba shaniah tylli tyllan ïa U Blei. Tobias u long uba shahshkor ïa U Blei, kumba u la shahshkor ïa u Raphael, u archangel bakhuid, u la ïai synran ïa u. Bunsien ha ka jingsarong jong ngi ngim don kane ka mynsiem ban shahshkor ïa U Blei. Ngim don ka mynsiem ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Bun na pdeng jong ngi ngi long kiba lehmon. Ngi lehmon, ngim ju shahshkor ïa U Blei, bad ngi don ruh ïa kata ka jinglong, ngi tip hi na dong sha dong. Hynrei u Tobias pat u la shaniah ha U Jisu, ha U Blei, ha u archangel Raphael, ïa kaba u la batai u la leh, bad haba ki la don ha ka kamra thiah jong ki, ki la duwai. Ki la duwai kyrkhu ïa ka kamra. Ki la khot kyrpad ïa U Blei. Ym dei u long, ym dei u briew uba shaniah, uba ïeit ïa ka jingawria bad ka jingbrai, hynrei u la shaniah ïa ka jingkhuid. Lada ngi ruh ngi long kiba duwai shitrhem da ka jingkhuid, u ksuid un ym don bor shuh halor jong ngi. Ka ïing ka sem jong ngi kan nang khuid na kino kino ki bor u ksuid. Ka dei namar ba ngi tlot ban duwai, ka dei namar ba ngi sngew sarong khyndiat, ngi bunsien ngi kyllon ha ka jingim jong ngi. Ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u kren ha ngi, ngi don tang uwei U Blei, ïa u ngi dei ban mane. Ngi donkam ban ïeit tang ïa U Trai jong ngi. Bad U Trai u thrang, u kwah ïa ka jingïeit jong ngi iwei pa iwei. Bad ka ktien U Blei ka kren shai kdar. Lada ngi don ka jingïeit, ngin ïoh ïa ka bneng. Ngi dei ban kylli ïa lade mynta, katkum kane ka bynta jong ka gospel, hato ngi dang jngai na ka bneng, ne hato ngi dang jan bad ka bneng? Bad U Jisu u ong ïa une u stad aiñ uba kylli ïa U Jisu shaphang ka jingïeit, bad u la batai shaphang ka jingïeit, u la batai shai kdar kumno ngi dei ban ïeit. Ym dei shu ong da ki rmiang shyntur jong ngi ngi ïeit, hynrei ngi dei ban pyni da ka kam, ngi dei ban pyni da ka jingim jong ngi ïa ka jingïeit jong ngi. Na kata ka daw une u stad aiñ u la batai, phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut, da ka bor. Haba ngi don kane ka jingïeit, kaei ka myntoi ïa ngi, ngin ym jngai na ka bneng. Lada ngim nang ban ïeit ïa U Trai da ka dohnud, ka mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat, ngin jngai na ka hima U Blei. Hato ngi kwah ban jngai na ka hima U Blei? Ne hato ngi kwah ban jan bad ka hima U Blei? Don bun ki Khristan Katholik ki jngai na U Blei namar kim don jingïeit satia ïa U Jisu. Lehse ki ong hana ki ïeit ïa U Trai, hynrei ngim ïohi ba ki don jingïeit ïa U Trai ha ka jingim jong ki. Ngim ïohi da ka jingim jong ki ba ki ïeit ïa U Trai da ka jingleh jong ki. Lehse phi ki kynda ruh, lehse phi ong phi ïeit ïa U Trai, hato U Jisu u ïohi ne em phi ïeit shisha ïa u da ki kam jong phi, da ka jingleh jong phi? Bad U Trai un peit ïa ngi baroh. Lada ngi ïeit ïa U Trai, bad u ong ha ngi, phim jngai na ka hima U Blei. Mynta katno ngut na pdeng jong ngi ngi lah ban ong ngi dang jan bad ka hima U Blei? Ne hato ngi babe bad ngi sawsih ngi ong, hooid, ngi jngai na ka hima U Blei? Hato phi kwah ban jngai na ka hima U Blei? Ne phi kwah ban jan bad ka hima U Blei? Hato phi kwah ban im ha ka hima U Blei? U Tobias u la im ha ka hima U Blei. Ka Mariam Thresia bakhuid ka la im ha ka hima U Blei. Kam shym la jngai wat ha khmat bun ki jingtynjuh. Hynrei bun ki khun Khristan Katholik mynta, haba ha khmat ki jingtynjuh ba bun jait, ki rai ban jngai na U Blei, ban ïa jan bad U Blei. To ngin kyrpad ïa U Trai ha kane ka Mass bakhuid ba un ïarap ïa ngi ban ïeit shitrhem ïa u ha khmat kino kino ki jingeh, ki jingtynjuh, ha khmat ka jingpynshoi jong u ksuid, ban jan bad ka hima U Blei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ha kane ka sngi burom jong ka Mariam Thresia bakhuid, ba ngin ym jngai shuh na ka hima U Blei, ba ngin long kiba ïeit shitrhem ïa me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, u la kiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 375. Ha ka pliang lem bad u ïalam ki wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. Kum shi jaw ha ka duri Trai lem bad me to sha ngam sa. Me ka waiñ lem bad ka um ïa snoh lang nga ka jingñiam. Ai ngin im namar jong me baroh shi sngi man la ka sngi. Bad me shu ma ngi ba im, dei ma me ba im ha ngi. To ïa duwai ko hynmen ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, ïa jingkñia ïa ki jong phi, Sa na ka jingïaroh baroh jingteng jong u, jingmyntoi ngi bad ka kyrteng jong u kawei. Ngi pynbna ba me long uba phylla ko Trai ha ka Mariam Thresia bakhuid ka Tei Sotti. Bad ngi kyrpad rit ïa me uba khraw bor ba kumba ki hok ki sot jong ka ki la long kiba me sngewhun, kumta ruh ka jingshakri ba dei hok jong ngi kan long kaba pynsngewbha ha khmat jong me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ki ri khuid kiba la pynkyntang ïa lade ha U Khrist na ka bynta ka hima bneng, ka long kaba dei hok ban ïaroh ïa ka jingsumar sukher baphylla jong me, da kaba me khot biang ïa ka jinglong briew sha ka jingkhuid tynrai jong ka, bad me wer ïa ka ban mad hangne ha pyrthei ïa ki jingai ïa kiba yn ïoh ha ka pyrthei ba thymmai. Bad kumta, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei, Ko hynmen ko para, ngin nang thrang ïa U Mynsiem Bakhuid ha une u bnai jong ka dohnud bakhuid tam U Jisu. Bun na pdeng jong phi phi la sdang ïa ka novena sha ka dohnud bakhuid tam U Jisu naduh mynnin. Phin nang duwai shuh shuh ba phin dup dap da kane ka jingïeit ha U Jisu, ba phin long shisha ki khun kiba ïaineh. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi. To pynkhuid ïa ka mynsiem ha dim pynkhuid. To pynkoit pynkhiah ïa ngi, ïada ïa ngi na u bamai. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi la ïoh u bun, ba ngi die ïa kane ka kurim. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai. Tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynbynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit pynïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, ka Mariam Thresia bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi, khamtam eh na ka bynta ka jingkyrkhu halor ka convention, bad baroh kiba wan shim bynta kin ïa mad shisha ïa u Jisu ba kin ïoh lait duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me. Bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai to ngin ïainguh markylliang. kmie u Khun lamro jong U Blei, ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun lamro. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me. Namar ka jingïeit bun jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, pynkoit pynkhiah ïa ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kiba wan shim bynta, ba kin nang ïoh jingaiei ka jingkyrkhu ka jong me. Ko Trai Jisu, te sa ka jingaiei halor jong ngi ba i pa i ba i bynta. Ba ngin long kiba khuid, kiba riewblei ha ka jingim jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Jisu, haleluia. Ngi Ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me, ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ynda la pynkhlaiñ ïa ngi da ka jingïoh bynta ha kane ka jingaiei jubilee, ngi kyrpad ko Trai ko Blei jong ngi, ba ma ngi kiba kit ha la ka met ïa ka jingïap U Jisu, ngin lah da kaba bud ïa ka nuksa jong ka Mariam Thresia Bakhuid, ban ïaleh tyngeh, ban ksoh tang ha me marwei. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ko hynmen ko para, don bun kiba kylli hato don convention mynta ha ka sngi Saitjaiñ, 10 tarik ka dei ka sngi Bible Convention, sa itulem ïa kiwei ruh ba U Trai un khring ïa bun ngut sha ka jingïeit ka jong. Nambar 147. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long, kumba mynnyngkong, kumjuh mynta bad baroh junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Amen.